Shem begineka kabuk siarban ai ko blay pi baro agneka janmiet ha ka kerteng ka pathiang tam ko jong try no pen imjing Jesus Christ agneka Bible study but agneka janmiet nga kwa ban pendep ya ka wai ka jingi kai ka ba nga sedang mensngi blay ya pi ki ka tukat ni ki baron hang ni ngan pen kan mau kendiat bangangek bakan long ka jing kui ka jing imjing ru abangi ngam beteng ni ka jingi kai ngin pai shiga gospel ke jong u Matthias kan ba arpusau ke dekat ke ba khandai nga kwa ban puli khandiat itu ke dekat na ke tien ke jong blai kum ke jing lam khmat agni ke janmiet gospel ke jong Matthias kan ba arpusau ke dekat ke ba khandai ke tien ke jong blai ke ong kum ni ngap bai ke ni dekat ke ba khandai ke ong ujisu kraniki senran baraga por ke bu jisu kraniki yaki senran haganika klimat naga ketin ke jong blay ujisu ye thot lupa ye ke jing penduk no ye ka temple ujisu ye thot lupa bon ke banja shwa ke jing wan ke jong u bat ke dekat ke ba ngan puli dekat ke ba nyo kendiat naba ke kenja ban riu kan yang le ke kenja ban riu bat ke himaru ya ke hima bat ken long ki nem sniu bat ke jing yap temru bat ke jing knyu jumai ha shibun ke jaka handre kini baro ki long tang ki jing sedang ki jing junjar ke uji su ong amen ke dekat ke ba khandai ke ba kwa ban ya ban ekran ke ni onda kum ta kin ai no ya pi ha ka shitom bat ken ya pen yap no ya pi bat pin long ki bela shun da ki kenja ban riu baro naga benta ka kerteng jonga te utrai jing yu Jesus Christ ula da bia tulupa ba shwabon wan ma u kandon ka jingat lenti jong ki banget hau Jesus ka tagalong ka persecution ka jing leben bat ka jing ban ben kan jur bhai kita ki banget yu Jesus Christ amen te katare ka wei ka pangakwa ban ekran bat phi kendiat ngini pai kendiat syaka kitab jing pen pau kan long ban riu kerkot ka ba khandai do ka ba khatwe kwa ban puli ban gini khot nam ta jong phi baro ki ban ni ke janmiet kana ma pin sngo thu ba ye ke ga bang ye kren na do ka sngi ublei ngan yo ban pendap mata ka sngi shapang ka ni sa ba ka kitab jing pen pau ka long man riu kerkot ba khandai do ka ba khatwe ka ting jong blei ka om ni bat men ba ula pli ye ke jing pendait ka besan ngala yo I hapo ka duan ye ke mensiam ki jong kitai ke bela penyap no naga banta ka ktin ublei bat naga banta ka jing pla ye ka bakila ju ya bat scam dekat ka besipo ka ongum ni tigale perta naga ktin ba jam ke dai ong tat lanu ko trai kan rat uba khuj bat uba shisha mem bishar kut bat penhar kuput naga banta ka taga snam jongi halor kita ki ba shong haga taga khando tengai I ba ka ktin ka jong blei ka ong ba ki ni ki belayap kum ki mata ngap ba kum ki belayap hai ka jing sha leben kum ki mata ke jong Chris karon ka wei ke jing ang not jong ki ka ba ki don happening bar ka Bible ka ong ba ki appeal sha ublei bar ki ong tat lanu trai ka ba memen penihar keput ya kita ken naga benta kata ka snam jongi halor kita ki basyong hagata ka khando amen tas ngap ba ngong pi abangi pet ya ka Bible karon arti ka jinglong ke jong blei ka bangilong ka man penbiang tarjur ba ka we ublei jong yu ublei badap ka jing e da ka jing isnei haga juga por ka khtin ka jong blei ro ka hikai ba ublei jongi ude uba hok bat uba bishar hok ke baro amen our God is a God of love and mercy at the same time he is a God of righteousness and a God of justice amen te ublei te kini ki ba appeal show ublei ikuman ong try hadut lanu man penihar keput ya kita ki ba mo ya kita ki bala sya ban banya ka khando lanu man penihar keput ke jing imbu jong ki terus ngapa ublei udap daga jing iet u ailat ye ki brio ban kala ka bamut dena to ublei u ailat ye ki brio ban kala ka bamut kini ki bla don habneng sapa ka appeal jong ki ke ni brong try lanu man penihar keput kita ki ba ka snam sama ka bakila penmi ka snam jongi halor kita ki ba shong hagata ka khando sapa kata ka appeal jong ki khmat jong blei dekat ba khat wei ka ong bat la ai wei pa wei baro ka jan kup bali bat la ong haki ba kin ya shong touch shu na sashibet arbet tat onda on pendep no kita ki para syakri jong kiru bat kita ki para banget jong ki ya ki ban sa penyap no kumbaya kiru tu ngapa ngalong pi ba ublei umjulengo abadan manumanu ki banget ki bayap kum ki mata nam ta ka jinget jong ki hau jisu amen
Ublay umsngolungo kata namar ublay ong daladi ong ap sa shibet arbet namar kinang don ki babuon ki banang syaban penyap namar ka jenget jengki hau Jisu. Amen. Amen. Hallelujah. Just ngap bah bangi keren Jepang ki mata, bangi keren Jepang kita ki bayap, aga jenget jengki hau Jisu, ngaku apan peni pi lightly ki ke ni kesngi, bapirong kamban syai ke dia kendiang bah ka badai bat kini ki lightly ki ke bangani keren beniak bat pi aga ni ke janmit. Terus ngap bah ngapan ke mau pi ke kam ki apostle kalong ke ba hinyong ya pai kendiat kam ke apostol menyong ong bau Stephen udai mau mata uban ningkong tam jong ka balang denam to ki mater ki ban ningkong tam jong Jisu de gitu ki het ki baret hapo ka kerta ka ba arsnem denam ka keting jong blek ong umta hene ki mater uban ningkong jong ka balang pat udai Stephen denam tengah ngapeni pina ka Bible ba kumno ba wat Saul udan rengkat ha ka por ka ba ki lentem mawe ke jim ka jong Stephen ka keting jong blek ong denam to ngakwa pin pet ya ka donut ka jong ka donut ka jong Stephen to ngin pai kindia kan long ba hinyo skap ba ka record ka ba san pun riu hadu ka ba riu po ngan pulis skap ba ngan puli beng ni record ka jeng mentoi lang jeng i baro kan long ba hinyo ka ba san pun riu ba ulo nga kmi ngayo i ki beneng bala pli bari ukunu brio ba udah yang sya ketika mon ublay henai kele pertana ketin ba jam ba kele set ya lagi skor bar kele pet kertap da kawai ke jingmut hau bar kele shop no yu shabar kata ke snong bar kele lentam mau yu kemuru Stefan kita kinong pelati kila bu no ya lagi jan haki jat jong wei samla uba kerteng usol ke Bible kong ti kele lentam mau yu Stefan haba udang duai udang atrai Jisu tu pediang no ya ke mensiam jonga skapa ke babut tiula demi ki kosio bola pertara ka ketin bajam atrai wat tau haki ya kene ka pop ti ondaula ong ya kene ula yo tia sampa ke e ka ba kini ki mater ki baron habneng ki appeal na ublay but ke e ka ba Stephen u appeal na ublay both of them are very balanced zai ngong ipikum no baka donut ka jong Stephen gare omno map no try ya kita ki bala le e kene ka pop tene map no try kini ki balen tamau ke jeng em ko jong ade na to ngitibu Stefan uyap komu mata jong Jisu Henry kini ki baran habneng rupat singap bahai kini gawai makiru kata ka appeal jong ki yo blay singap bah Stefan u duai ba blay un map be kina marka Bible kai kai kumno map be ki bala snew ye pi rena map be ki bala le ben ye pi rena tu Stefan u le ka badai te ka e ka ba ki dawa kini ki baran habneng ki mata ki badawana ublay kataru ka dega bashisha balay na mereka ketin ka jong blay ka omba ublay un penihar kepot di kita ke bam kala ka bamot amen ublay un penihar kepot di kita ke bam kala ka bamot aka pertai amen ke bayang persya Jisu haleluya amen to ngina pai kene Thessaloni ngina pai kene Thessaloni ngai kan yarap ke je bane ba Thessaloni ka long baning kong ka khot ka ban riu hado ka ba khandai ya syabat nga ni ka janmiet ba Thessaloni kalong beningkong ke dekat ke ban riu hado ke bakandai kini ki dekat Bible ken kini ki ba pen poi perkat nga bun ki habang puli ni kitin ke jong blaze ngapa ngakwa pin puli benia kini ba Thessaloni kalong ke beningkong ke dekat ke ban riu do bakandai skap ba om ni lada long kumta bakalong ka ba hok bat ublay ban siu keliang ya ke jinjar hakita ki ba penjinjar ya pi te ya pi ki ba sha jinjar ya ke jinjar thai lembat ngi hakata ke jing pen pau yo tra Jisu na beneng lembat ki angel ka bor jong u haka ding ba me uda pen her kput hakita ke bam itu yo blay bara kita ki bam kongo ya ke gospel ka jong try Jisu jongi amen amen tega Bible kolong very balanced ini mu blay jongi un penihar kebot ya kita kiba kentat ya ke gospel bar kita kiba yang persya ya kiba le ben ya ki Kristen amen amen to tengah orang ipi ke we kendiat ke bang aku pensyai biang shwa ba Jisu un wan rong no ya ke balang kan don ke jeng le ben ke bajur ha ke perthai ya ki banget
Amen. Tengah kuai pi ba phinom sngo lengo habaja ke jing shale ben kat ni news ki sngo kam tam Afghanistan ngoi pi ka ri ke bon tam hado menta santli na kiri ke ba shale ben ba jor bhag re ke ka baning kong tam ke North Korea ba ar ke Afghanistan ka balai kawan ke Libya ke Sudan nanta ba ke Pakistan ke ri jongi India ke ba shipho in terms of persecuting Christians. Amen. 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 Tengok nadu arhajar siapa nadu usnem arhajar hadu arhajar shipol adon kumba shipolak ngut ki Kristan ki belasya leben ki belasya peniap dan ki belasya don some kind of abuse namar kata ke jenget jong ki hau Jesus Christ. Amen. Amen. Bar ngaku apa dong ipi bangilong kamban ready ke ni siapa baling ipi nong kamban ready namar ha ke pertai siapa ngalong ipi na ki sispa arpu prateli ki ri ki barona ke pertai kini ki sispa arpu prateli ki ri ki basya sya persecute lem naga sarkar siapa kadon ke religious persecution ko ngalong ipi kanai nuksa ke Nigeria namar khandai po persen ki Muslim ki persecute ki Kristen sanam we call that religious persecution. Amen. Then raise siapa ki don pat ki ri ki bangong ipi baka sarkar daladihi ka persecute ya ka balang. Stunam. Tenadu sem arzar ar katsan there are 128 nations that has been persecuted by governments. Amen. Including India. Amen. Hallelujah. To. Tengok kuat ban pani pi ka wei ni ga sngi ni pai bania na ga tin ga jong blai namar ngin pai ban kong Petros kanong basau dekat bakat kendai namar nganget ba nginong kamban so thu ikini ga wei ba ka don ga jing ya lenti ga jing em ka don ga jing jinjar ka bakat kum kamon ga jong blai there is a suffering that is the will of God for believers. Amen. Kampa kadang ka jingyat lenti le ni ka jinjar ka bakim ki bangai kirong ka manyat lenti ka barikat kum ka ketin ka jomblay ngam keren pang ka jingpang ngam keren pang ka jingpang jing crow. I'm talking about suffering. Amen. Suffering because of your faith. Amen. Amen. Namar ka jingyat jingpi terus apa bareng kong Petros kanong basau ka dekat ka bakat kendai ngakwa pin perkat ini ketin kabay ka Bible ko ni namar kata di kita kibada syashitom kat bakum kamon ublay ongkum kamon ublay tu kin ai tino ialah ki mensim hakaba yaile babha ha unong tau bayaine ka Bible ko. Amen. Amen. Yang puli masih sian siapa namar kata di kita kibada syashitom kat bakum kamon ublay tu kin ai tino ialah ka mensim hakaba yaile babha ha unong tau bayaine ka ketin ka jong blay ko. Amen. Amen. Hallelujah. Tu ngin pai kendiat shagaba show Timothy siapa ngin pai kendiat show Timothy ngakwa ban puli kini kot Bible nama ga jing mentoy jingi ki babuan hang ni syabangan let kini ki lightly ki point ka bang kwa bani keren bat pi baar Timothy ka long balai ka dekot ka bakat ar ka ongkum ni balai Timothy ka long balai ka dekot ka bakat ar siapa balai Timothy ka long balai u apostle Paul ong ya ka ju kumba uban u apostle Petros ngaba apostle Paul ong umno o apostle Petros ong umno wong syapang ba kadon ka jing sha shitom kat ba ka bakat kum kamon ka jong blai u apostle Paul para ka por ba tho show Timothy wong gini ki juk ki ktian samba ba ar Timothy kalong ba ar kalong ba lai ka dekat ka ba khat ar to. Are you there? Okay, 2 Timothy 3:12. Please read after me. But baro ki bamon ban em riublay how Chris Jesu kin sha le ben siapa tiga Bible kolong very clear kong no but baro ki bamon ban em riublay how Chris Jesu kin sha le ben. Amen. Tengah kwa balong ipi ba kan mau bai ki we ki babun ma ki bri ki ong lada pi bot you Jesu pinum mat e ki jing le ben don chibun ma ki bri ki ong ba lada pi don jing e pinum mat e ki jing le ben siapa lada pi don ha ka mon jong blay pinum ya e ki jing le ben sama oi pi lightly ki ba kodor bang ni don ki bri ki ba ong lada don jing e ngam de ban ya ke jing le ben larang ya ke mon jong blay ngam de ban ya ke jing le ben hare baro ki ba ya ke jing le ben ha Bible all of them had faith. Secondly baro na ki don ha mon ke jong blay. Amen.
Amen. Dia haba pisha shitom wat ong ba ani kumno kumta ngaran ka mon jong blay ro ngarang sha shitom se kumno ngaran ka mon jong blay ngarang sha le ben se ngaran ka mon ka jong blay kumto ki briu nang kren ben se ke jing im jong nga kwa banong ipi ba. You are ready for persecution when you're walking in the will of God for your life. Amen. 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 Hallelujah. Ka jingim ka bang om don jing om don ka jing sha shitom pi ha ka ri khasi jong hi ngimpat sengutu tane ke jing leben na marbang ngimpat su sha sho hakadot ke jing sha leben ke jongi agri ka si jongi ka ba mostly ke ka verbal persecution lene verbal abuse mo ka ba sha ong na ka ktien ba gum nu sha kri blay sha karan gum ta ke ba bon ba ni na. Amen. In fact agri ka si jongi there's more like a religious persecution. In fact one denomination is after the other. That is a kind of persecution kapag ilan hagari kasi yung itinam. Amen. Tara ko aban yang man syakri ublay hagadi kisngi bakhadu nga ko aban ipi kun bi jong blay pi hap ban long prepare lupa ba jaga ba jawan ke ba persya ke ke bangalang nget na gaktin jong blay pi biang ban bat scam be kata. Amen. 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 Matthias kan long ka ba san ini puli kniat. Matthias kan long kebasan kedekot keba uji suang sengap bahai ni san dop sop son reng ong pi to iet ya kinong shun jong pi bat to kur ki batiem ye pi to le bhai ki ba shun ye pi to duai ru na ka bentai ki ba le sniu ye pi bat le ben ru ye pi. Amen. Nam ngapulik ye ke jing jai ke jing em jong Christopher Alam ken Christopher Alam weni ki brio jong blay barat ba banga follow teng teng ke jing em jong nga ngap ke jing thu jong u Christopher Alam wan ka yeng ka ba sotat ka ba jinjar hadu kata kata ba ka wan ka por ha ka kerta ka barang khna ba hadin bola pedang yu jisu kai yeng pitip nam ka le hadu ka no ba umot bola khle bi na bola pedang yu jisu utap you ha mental hospital tap you na mental hospital sahajil wahab ya lenti ke jing em hadu kat no bo ya lembaga jing jing u namar ta ka jing jing au jisu heringa nget gini ka wei banamar bo uyai ne hadu ka bokot kawan ka por bo ka jing khot ka jong ble ke jing em jing u ulong great one of the great evangelists and missionary in the world right now. Amen. But one gini gari ka ba it jong iru. Hallelujah. I got the privilege to meet him. Amen. Amen. Udah na po Sweden, lok jong kada jong udah na po Sweden siapa? Udah from a Muslim background, kupa jong udah Arab, he was a Bangladeshi, a lot of things. Sampai tangi gini kau ingat, sultanat ega jing em jong udah gini. Bau Christopher Alam, hapedeng kita ke jing syale ben jong jing em, ulah iyai ne ban syakri u blay, bar hado bakadong ke jing kot ke jong blay ke jing em jong u, amen. Open dep ke jing kot ke jong blay, amen. Amen. Semut ma pi ban sha boy pi ka mental hospital ba pilap ba pi ong ba pi apriang yu jisu ba pilap de yu ba bet na ka yeng ban tap ha ka jail ye pi. Amen. Ba teng le se ka rong ka por ha ka ri ka si jungi rong hari ka si pa ka long ni na sakri than yu blay long beli balik biet kum ni wala sakri betang yu blay su puli betang ka bible ha hagari ka si jungi ru ka ran ka verbal persecution ka ba ngantep ye pi hari ki ba bon ki lambai ka ni. Lukas arpue ke dekat ke bakan riung aku ain pe ini ke dekat nak ketien jong blay. Get ready ngapa? Babi syakri you blay pihak long ban get ready ban long aware ba ki babun ki yang yele percaya ke jeng dekat bakan riung ong ni. Kong on aino ru ye pi wat daki kimi ki kpa bat daki para bat daki kur bat daki lok bat iki bana pi ken peniap. Omno? On aino ru ye pi wat daki kimi ki kpa badaki para badaki kur badaki lok bad iki bana ki ba bad naki bana pi ken peniap ke keteng jong blay kong. Amen. Persecution will come from your own home. Amen. Amen. Apa pi syakri u blay wat ong ba oh kumnom ta ke por ka bangam syakri blay ngam kendu kumnim ni I'm going with the flow with them nothing happen haga bane saga sisen ka bangayat da ka wei pat ka lenti pleng kawan ka jingele ka jingem boleh ngakwa panong ipi ka perthai berbor kan kwa ipi ba pinyai bat ka hande u blay kwa ipi pinyai persya ka na.
Amen. Barabap hiyat persyaya ka pertay de nga kwa noy pi ke jing le ki babon kin wan persyaya ke jing im jing pi. Amen. Don't mind takara ha ke jing im jing ki babon ba kin ong kumno ki ki paru ki nut seng kwa noy pi ba ha ka ba kin jaman siem kan. Ska ba ke ni go wai mo. Ha ka ba kin jaman siem kan. Kan don ke jing pa ya praye ngasem. Amen. Amen. Haga yeng kan siapa wat nama uji su ada bang lupa. Uji su kalau bang ba oh baik nabar yo mi baik mo ada pibut yang nabar kinwan kising ile wang em na po yeng kikmi kikpa wang mas siapa kikmi kikpa wang sumno. Bat daki para pada kikur get ready wada ke kurru. Amen. Masa kan tak je pi. Kanabon kalau ngumtane na. Kanabon the first woman Christian is what? Saya kan tak je kan ke kursawen deh. Haka por ga baga mi ban mi ban syakri ublay. Kong ba pajet ke no ban jet ban syak kan taj na ka kuru. Kong khamla yo Jisu. Amen. Amen. Ngi pade yo syak kan taj na ka kur num tamo nga bot yo Jisu kham tam le de pi syakri ublay ka lenti ka ba phide ban dai ka ku ktien jong blay. Ilong tip ngiran kami ki kor ki kha jongi ai ngui ublay. Henang ngong pi ke ni go way. Ngong pi ke ni go way ka family of God that you are in is more in numbers than your natural family. Amen. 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 Kay yeng ka bakan jaman siem kay kambuan uji suang no la pidu ki bayeng basem ki mi pa pi wan le ka mon jonga ki ba additional you will find in your life. Amen. Amen. Takarang ngim day ban namar ka gani ko ngiro ka manwan gani ka mindset belong ready namar ki babuan ngakwa banong ba bakin wan ke jinge ki babon kin riak na ke jinge jungi ha ublay. Amen. Ngim kwa bangin long kumta, takara it's better you get yourself prepared with all these things right now. Amen. Balagawan ka persecution na yen, get ready. Ngate ngala jit ban syakri ublay. Skapa? Ngala jit, I'll follow this till the end. Amen. Amen. Anyway, wang uji lek jaseng shu mo shtu balai lek jaseng shtu ipim yo jasho lek jaseng shtu pej num yo shu ka jing her pateng lek jaseng shtu pej mo ha I'll tell you guys get ready for that. Amen. Amen. Get ready for that. Long ready hadu kata nama uji su pi kwa ban em riu blai kan don mek jing lek ben kan kum kamon ka jong blai hari ka ba sotrat ka de ni ba ka kting jong blai ka Petros ogum ni la pi sha lek ben haba pi iyat ya ka badai ai ngu yo blay baka umun sim jong ka buram usong sa alor jong pi hele ka basong si ka long ba la pi sha le ben namar ka jing le bam hok ken mo la sha le bam ho la sha le ben pi no pi tu pi tiem de ya ka ta pi ban song si mo hele ong no skapa le si ong ba ya nak haba ki we ki le ben ya ka jing im jong pi skapa ga ni ka we kala ban long kum skapa nakaliang jongki ikum ba kila keren ben blay daga ba ki le ben yepi henre hakaliang jongpi ga daga buram. Amen. Amen. Ya pi ga daga buram. Kiba shoy pi ni rong ngalayo ban keren ben blay ngalayo ban le ben yu blia ya kata ga jinget jongki. Sesi pi pang pi mong henre kwa banong hakaliang jongpi ga daga buram naki ga daga jing keren ben blay. It's blaspheming from their side but for your end is glory. Amen. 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 Hallelujah. Nginya pek kendiat ikini lightly na gaktiang jong blay banyarap sama. Ka Bible ka pani lightly ki ka nga ko pin ngap ba ikini gaway. The Bible presents three primary approaches ngap ba ka ktiang jong blay ka pani ikini lightly haba pi sha berngem berset ngap ba. Haba pisah berngem berset, haba pisah le ben, bar haba piap kum ki mata nam tau Jisu, don lightly ki ke baga Bible ka keren chpang kini, skaba ka baning kong gade gani, thoi kini. Some experience miraculous deliverance. Don ki ba sha berngem berset, don ki ba biat lenti hapeng ke jeng le ben jong ke jengem, bar hapeng ba ki yat kum banyap kum ki mata jong Chris skaba ki don ki ba katu kat ni ki ba light. Skapa daka jeng pelat ke jong ka jeng teri pela ke jong blay. Amen. There are some who experience miraculous deliverance. Ngisau tenat ba ban ya keren Jepang Daniel denam. Kalau people start keren Jepang Daniel. Bakum no Daniel light na ki krem na ki sing denam.
Nanti kata jenget jengu hau blay. Denam. Kan orang item sepang Shadrach Meshach pada Abednego. Kumnoba ublay upelat ya ki nakalawar ding. Denam. Kapa syirkai hapreng hagapor kebiran hapo usim Nabukadnezar. Denam. Ngi sotenat ban keren ya kini ki ngikla ngi sotenat ban keren sepang Petros. Kumnoba ublay upelat yu nakaba upha yu angel jong ublay ban pelat lu yu nakayeng bendi hagapor ke balasha kem yu. Denam. Dos im Herod. Ngi sutana ban kren panggil jeng pelai ke jong blai ki babon naga ketien ke jong blai bat kata berbor kate ke jenget jengi rena ngi sutana ban iba kum no ba blai jengi udon kata ke rekod haga badai ber ki kon jong u ba u pelai lu kita ki banget u rena u pelai lu ki kon ke jong blai haba ki yat lenti ke jeng amen amen. Tong ini pai kendiat kata kini kita kat dengan peniping lai tangkam ki apostle kan long bakat ar. Nama orang puli lu kini kita lai ti jinjakan jerong bah dengan ainuk sai pitang kau esap bah. Kam ki apostle kan long bakat ar ngin puli ke jing em jong u apostle Petros ngap bah kum nobo ublay upelai liu. Ber kapa kam sngo pala ka ni sak mamong an puli kini ki jingjana ka Bible ngakwa pinda bishar benia bai kini di khot na ka tien jong blai to kal nong ka bakhat an ngakwa pin puli sha di khot ka baning kong to ti hamar kata ka por u Herods ula sei ela ka kti ban penjenjar ya kibana ka balang ngapa bat ula penyap yo Jacob upara u Yohanes da ka wailam ka Bible kom no au ula penyap ya no ula penyap ya u Jacob upara u Yohanes dah ka white lam denam to hatu Jacob udah nam dan jenget udon denam to what happened to Jacob? Did he experience deliverance while going through persecution? No, he didn't. Amen. Ba uyai lembai ke jeng le ben reu kremat ke jeng pelat denam uyap kum umata denam u Jacob denam dai to wat pe lengo enga pe ke tinong ble ti kila dei kis kasngi skamba barhabola yo I bala pen snob hai ki jiu ula thoban kem sayo Petros ru ti kila dei kisngi ukpu ba klem tiat barhabola kem yu ula set yu ha ka ying bendi bola IT yu ha ki khatn riu ngot ki sipai ban up pira yu ba udamut andala kan yam jinglat ban penmi yu hau pai ba namar kata la pensa yu Petros hakata ka ying bendi henre la penlong ka jing duai ba shidram e da ka balang hau blai na ka benta jongus ka bai gani gwe ka long kum ka awakening ka bawan haga balang skap ha marsia penyap yu Jacob ka ting ka jong blai ka ong ba ka balang haga por ka bala syakem sa yu Petros ka balang kham sangap jar ka balang lazang banduai amen. Haba baka balang gasdang banduai sangapa wara baka balang gasdang banduai ka Bible ko ang ba ublay utray lemba angel jong blay denam upayo angel jong blay ban pelat you know yau Petros karon jing day am hapdeng ka jing sya pelat ka jong u Petros lemba angel baka jing duai jong ka balang work hand in hand amen hanai phim yu I ba ha ka por ka ba Herod upenyap yu Jacob para jing Yohanes phimi baka balang khlem doai could that persecution be avoided? It could have, but even then sa bai ka ni away bangan pen I pinaga Bible baki don ki brio jong blay ba giyat lembay ka persecution sa ba ki yap kum ki mata jong ujisu amen amen baka ka mon ka jong blay ka jing im jong ki namar kata ka jing khot jong blay ka jing im jong ki amen amen ngan anu sai pi samba u apostle Paul umat shibon ma ka jing im jong urenam to ngan kali phi ko be ke jing kali wa apostle Paul ngatarai ula ban light ni gitu ki jing ke jing im jong ka bo layat lenti ka bangi puli ka Bible hoi ula lara ko ngu ke jing khat jong blai unum kundu hi gitu ki jing Hey listening church amen namaro pun ko ngo yel di sha kaman ka jong blai kitu ki jing ke wan persya ke jing jong amen ki jing le ben ki wan ke jing jong ti ki don ki ke ha ka Bible ki brio jong blai ki ya le ke jing le ben ki yap kum ki mata nam tau ji suru namar kata ke jing khot jong blai ke jing jong ki God's calling upon their life amen
topik record ke ba ngan puli pi record ke ba ngan puli lut namar ka jurang pelatih haba u Herod un sepen mi no yu ha kata hi ka miet u Petrus udang yo thia ha preng arngut ki sipai bala khum de ki arti ki kenjri bat ki nong ap ha khmar ka jing khang ki la ap phira ye kata ka ying bendi record ka banyo ti ha khmi u angel u tnai u la yang ha jan jong u bat ka jing shai ka ya ten shan ha kata ka kamra ti u la kentut na ka krung jong u Petros pa ula ka siu yu dong tu yang kloi ti ki kenjri jong u ki la hap no na ki kti jong u to angel ong ru tu panpo ye di tu pendat ru ye la ki juti ba ula le kum ta anda kum ta ula ong ha u tu tabai ye la ka jankup tu buat ru yang kum ta ula mi no ba ula buat ti tip bakal along ka bashisha ka bala le do tau angel hene ula mut bola yo I ka jing itu pau dekat ka bashipo ti ha ba kila ya lembai ka jing aphira ka baningkong bar ka baar kila poi ka khrdop nar ka ba lam shapo ka ta shnong ka ta kala plihi ki bar ha ba kila ya mi no kila ya lembai ka we galanti shnong ti kum tahi tau angel ula let no na u amen supernatural deliverance from persecution amen la pelaj daga bor ke jong blaze ngap ha ngiken mau ki kumno bo blaze ngap ha yaki khon Israel u pelaj naga khti ke jong u pharo ne na amen ngiken mau kumno bo u blay u intervene na magron ka we ga brio kas Esther ka yang nanta ka jaj ban riu jiu amen ka yang makah ne na ka persecution kam dan nenam so ngi stonat ban kan chpang kini ki jing pelai luat ke ba ublay miraculously deliver people nenam God has a track record on tin pareng that he does the impossible amen bangi I ka Bible ublay ule ki kamba ka ba ya ki khon ke jong u ka ba upelai ya ka jik im jong apostol Paul bon ki ke upelai hereng se tholu pai pi apostol Paul ru yap ko mata nenam la sha krai clear you denam u Petros banga puli pi mentan uju ubriu jong blay wa sha pelat na ka kti ke jong Herod ngaba u de uju ubriu ka ba uji su la de bi tho lupa ba me on sa nar fly me denam uji su la bi tho lupa ke jing jong amen amen so ngi pe ga baning kong ka de kai some experience miraculous deliverance not all amen dan ki bakat tu kat ni ki mat ke jeng pelaj ke jong ublay hak pedeng jong ke jeng shale ben amen pisai ambe kata amen hallelujah upol baru silas rup kan mau em kiron haga yeng bendi kila ya rawai kila ya ro amen denam ke Bible ko ong ba lawan ke jumai ke ba khrau denam la plewang ke tu ke jaka ke bakidan baki ba sha set deki ha preng ke jing sha te sha khoma preng ke jing sha bom ka bajur hare preng ublay upelaj ke jing im jing kidena amen amen yo Paul bo silas ngi kita kam ke apostle lom bakhan riu to men re pe ka ba ar ke de ni some suffered apa kidan pa ki katu kat ni ki bala sha ki ya lembai ke jing le ben apa ni na pai kin diat kam ke apostle lom basan no kwa ban pen EP ke ni lai pi ka we ke khot na ma pi nong kam man song thu bai ke ni ka we ngan puli pi ke ni ke jingja ka bang anget ba ki babon ba ki briu ki don ni ke jingkli kum ba ki ni ki apostle ki don le se ke jing ki kam ki apostle lo besan ke khot ka ba khat khandai bar ka ba arpo some suffered for their faith amen amen oi palo in piong you will suffer for your faith ong biang palo ong you will suffer for your faith amen amen ong biang ong you will suffer for your faith amen sabah ong pin shale ben damaga jinget jong pi amen to sabah kalau besan ke dekat ke ba khat khandai bat ke ba arpho ngan puli san khat khandai bat arpho ko ong ni puli len ada khot ka bakhat ar pin kham shai khin diat mo nang puli na do khot ka bakhat ar tang khot ka bakhat ar nga ko ban pani shoi phi ke ba kini ki sanran ke jong jisu ki le sampa bat la le bun ki dakla bat ki jing phla hapadeng utau pat ba da ke kti ki apostle baro ru ki la ya long da ka we ke jing mut ha ka da baranda u Solomon ke ktian jong ble kong
To, kedekot ke bakhat nyo. Ti habau tau rang baling do ula yang judge bat kita barok ki bedon lembat ki balong ka judge nyam ki sadusi la pendap ki de ke jing ya ing bat kila kem ya no ya ki apostle bat kila set ya ki haka ying bendi kedekot bakhat kendai. Henry men miet u angel utrai ula pliwang ya ke jing kang ka te ying bendi bat habau la yalam no ya ki shabar ula ong dekat bar po to ki let ma pi da yang bat yalap ru haka temple hau pat lang ya ka ktien baro jong ka jing em. Amen. Kalau bibi sutanat kita ktien jong blai. Amen. Lasha step iki hai haying bendi ni nam. To nomor kata ka jing yalap jong ki. La pelai dulu kira angel jong blai ni nam. To naik kemen tang tu ngok pin puli lot dekat Bible skap ba. Kalau nong ka ba skap ba ka ju kalau nong ka dekat ka ba sau po bat sau po ini pe lang skap ba. Ka de ka ju ka jing jamo. Dekat ke basau po kita ogum ni skap ba. Nanu dekat balai pu prang puli ba pin sko thamba. Te mentang ong api tu kan ranno na kini ki briu. Te eno ya ki na balada kan ni ke jing selal ni ke jing le kalong na ki briu skap bang cuba tai fileng kot hadin bu angel jong blai kila pelat ki apostle kila le biang se ke temple kila asdang banialap be ke tin ke jong blai. Terus apa? Ha preng kata ke jing alap ke tin ke jong blai kini ki rang ba niam kila wan biang skap ba bat kila kem biang ki sisian skap ba. Mene kila lat na kutu keti jong ki la angel jong blai la pelat ki naging mendi menam ta la sakem biang sapa aku apin pe ya ni la sakem biang te la benong kumno mene kila benong tam kila benong ki apostle kumno mene blai pa angel jong u ban pelat yang ni naging bendi mentapat sakem biang ha kumno ta sakem biang imat don pop ne kumno nai mat iman kham la jingai than mat ka ba khrau ta ni mat sha kem biang se sien ne kumno ne ha ngap bangan puli pir khat bas ong ni nanta ke ni ke jing selala ni ke jing le ka long na ki brio kan dam no ugamale lu kran ni hendela na ka long na ublei phim la ban pendam no iki yo aba on shem ye pi pen ban kinong ye le yo ublei ugamalial ukran ni rang ba niam nama kini rang ba niam kila ing kila kembiang ini ki brios kini ki apostles tu nam tu ugamalial nama ude unong hikai sampa wong iki pechni kum kini ki babon mai kila don mensuai ki papen kulmar ki bayalam ba kelas sei hari ngaku abang ada ude no brio kan kut ada de no blai te kemut pila ban yang percaya blai te ye bisar hok ndai sampa ka ba sau po bat ka ong ni bat kila ko ngu ha u tiaba kila khot haki ki apostle kila sempat yaki Bang lasha sempat hatu ning kong tepi sejil cha sempat ni pela cha pelat cha sempat ni ne did they suffer for their faith? Yes they did. Can you see that? Amen. Amen. Waram so pala kariga basi be jungi OIP there is some degree of persecution from the government that's coming. Though it's very indirect, you don't see it. You don't quite see it in the open. Tama kadon. Tarang ihap andoy. Amen. Ihap doy ba kanong gajing lai lu gajing syakri blay jungi. Amen. Amen. Hallelujah. Ngap ba upuli wong so umningan puli lu igani ko barok ko way. La sempat ye ki bat ila adong ye ki ban yalap haga kerteng jong ujisu bat kila pelat no ye ki kiti kila ye mi no na khmat kata ka dorbar kida ye kemen namar bala nyo ye ki babit ban sha ja buram na ka benta ka kerteng. Amen. Kira an ni kan ni ka buram ka bakrau ni te kanang sa sho oh ka jing sha le ran ta kum ni te kum no lam ta ka jinget jisu na kini Bible ko ma kum no kila sngo kumen na mala ja buram na ka benta ka kerteng. Amen. Namar kitip ba na kalyang jong ki ka jing ja buram na kalyang jong blay ka buram ni ki. Amen. Kama mi Stephen ka Bible ko mo jisu ulay yeng bat ula pediang sngo bhayo Stephen ba urong siya ka buram ko jong blay. Amen. Amen. Haga Bible ngoi people jisung ibu shong aga ketika man ngajong kupa haga por ga bo Stephen uyap ko mo mata ga Bible ko mo jisu uyeng. He welcomed him home, man. Good. What an honor. Hallelujah. Amen. Amen. Jesus said, I honor you, man. Come up. Hallelujah. Amen. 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 Taba pipi at nanti ga jingem wanum sngo marway ba pisya le ben nam ta ga bentau na ga bentau Jisu na mar nga kwa nong ba
Habeneng borok kibriu jong blai kibla long kibla ya shwa jong pi QE ke jingat lenti jong pi. Amen. They will cheer you up, man. Hallelujah. Amen. They'll say, "Tara Apostle Paul orang ba kini kidak the marks of Christ in my body." Ish, so bang denem. Ngiting impat dan mark em arang kan mau terus ngi baka jing map ki marks ka mangidon hadar kini ke jing khlong jing mu syarang red mo ki bada ka tersim ngi khlong yoi dan ki marks ka dor jangi impat dan ro ko ka mark bono man syap syo ro ding ne nam ta ka jing ya jisu mo ka mark ka mangidon hadar ka debit tang ka jing syo yoi ndai nam ta ka jing Amen. Amen. Hari ini berkat mapiba. Kini ki brio jong blate ki bela ya lembai ke jing ya de ki bela don. Adik slayosh. Oh am ngina po kambotor mo la yo amadi kindiat. Siselpar aspas thawan thawan kli na kama. Hallelujah. Amen. Amen. Kiran ki dakte ki banne. Hagamet non pi. Wapasol poong those are precious marks. Sekarang tekat kum kanusin ki syatiat kini saya sempat kanusin lai bukan dai tili sien dau tri lai bukan dai sien kumno sha tip skap bangan puli pi ko we ka jeng batai jon ubrio skap ba ka we ka commentary ka ongum ni these 39 stripes a cruel punishment states like this skap ba lai bukan dai sien ban sha ti dau tri skap ba ngim numur skap ba ndai ba sha ti tang na dien ma Kajing syatiat kadai buat syakmat bat sedian. Sampai kata kadai kajing syatiat du terima. Syang Hamadan ndai tang ban syak kum ni kamet wat syakmat rap syak kum ni. Ban syak bom du tri sampai. With bare chest and in a kneeling position, one was beaten with a triple strap of calf hide across both chest and back, 2 on the back for each stripe across the chest. Men were known to have died from the ordeals. Kiba bon bahai kibriu maximum kiba yat lembai kising sempat ki yap lut. Nama kalau bersyirkai itu kata-kata. Mendai ba syutit di ding pimut ma pi ba sempat mo ba sempat ding ma pi ki kon sama. Kamdai ka tu kising sempat. Hallelujah. Kani kani kising sempat ka bersyirkai ba sama. That stuff, it was a strong deterrent designed to keep these apostles from ever wanting to preach again. Kemudian, siapa? Ban pensangnya yaki, bakinum yalap syu ika kerteng ke jong Jisu, kiap ai reka ba ni nem. Reka pas kontan nak reka ni. Ki krem sange banyalap ika gospel. Amen. They did not stop to preach the gospel. Hallelujah. Amen. Tengah peni pi kumno, they were supernaturally out from the prison, but they suffered at the same time. Amen. Kila lain nak tu na yang bendi, hana syak sempat rupat iki. Kiat. Then some suffered, some will suffer for their faith. Amen. Ngin pe ige jing em jong Apostle Paul ngia pai kan diat. To, syam ngin pe ige jing em jong Apostle Paul nga kwa ban puli pi ka de dekat kan diat sepang u Petrus semangi sotanat ige jing em jong Petrus denem u Shedrhem nam tau terai skam ba. Kalau Yohanes kalau ngubah arpuwe siapa? Uni ubah syirham banam tahu terai. Berkejing syirham jung ubah sutanat hadu kata-kata siapa? Kalau ngubah arpuwe, kadang-kadang ngubah kat pra berkebah kendaya syak berngang lah jangan dep mo, ya syak berngang siapa? Kalau ngubah arpuwe, kadang-kadang ngubah kat pra berkebah kat kendai. Toh. Kalau ngubah arpuwe, kadang-kadang ngubah kat pra berkebah kendai ke ongkum ni. Gospel ke jung Yohanes. Shisha ngong hame. Men ba medang samla melapan po yala dia ba melayat kai kat shaba memon Henry onda mela temen men kenero ekikti jong me te uwei pat on pan po yeme bat on ba yeme shagaba memon kat bas kakandai ula kren ye kaniti ba udah saham naga jingyap udah saham naga jingyap kaba kumno un pendon buram ya ublei baraba ula keren ya kani uong tubot yang as kaba wong no ban pendon buram ya ublei ong pendon buram ya ublei u Jisu ong ya Petros ba ka jingyap jong me komu mata men pendon buram ya ublei amen mono penyap yu udah unirohi udah uniro uba ya ka jingyap ka jong u Petros udah unirohi uba ai ko hukum sabang Caesar Nero Emperor Nero he was the one
who gave the decision to but ka Bible ko ang ba ka history kay tu umno bala siya sa nar pnai ya u Petros hanay kwa man sa nar pna ko mu Jesu la sa nar pna kong pong yu ka Bible ko amen ka history ka batay ngi kum ta amen amen to sa ba u Jesu u klamong yu Petros la na me don ka jinget me men light na ka jing shashtong klamong kum ta u klamong ru Petros la me sha ka jing lamu men simu khoi menum ya menum kundu e ka jing ya menum ya nanti e ka jing shashtong none of that he said re ong no bagata ka jing shashtong jong me ka ba men kia men yap ko mu mata kan pendon buram yo blai amen pina pulilot ka ba sultanat bang ni Petros pat wang ngan pulilot ni ba ham sultanat nga kwa pin pulilot ka ba Petros ti ba ula kritian uyo iu tau senran ya ba Jesu ie ba udah buat bola syania ru ka syadam jong ha kata ka ba bam jamiet ba ula keli ko try ulong uei uban sadino eme Petros ba ula yo iu tau ang hau Jesu ko try unipat kumno u Jesu ya thou ladangamon ba unsa tanandangawan ka per ayu yeme to buat mameyanga sa ba don't try to figure out somebody's sama sabai kini haka jingem jong pi wadu kwa banen nujor panong ba oh kumno kum tangan ya kum ta unipat u Yohanes pame uba eme ba meme unipat no disuang me perkhat yu khaya ledi me buat yang ka jeng khot jom me ka jeng khot jong ni la ka jong understand amen are you getting what I'm saying amen Sekap baong larang ngamon ba unsa tanda ong ba larang uni nga pene yu hadu pandawan mangaru beli me you do your me ngiting tengi kwa ba ne nujor dei nam pe Jesu ong no wa nujor na maga jingat lenti jong ni ba jong pi kade like a jong as men of God understand not the same amen not the same tagarang ngim de ban nujor ga jingat lenti jong ki brio jong blai su nam la ka jong ka jing khot kan ga jingat lenti la ka jong ga jing Yohanes suklam yap ko mata wat lah ka list jong mata baro la bo you as one of the mata renam re Yohanes suklam yap ka mata Yohanes uyap haki jong teman jong renam amen kila persangge man penyap you kibos di you kong priang ba khloit hane pen banang taru umi beloit kumju hi ulong bar uday us em dominion ubale kata takaraw na ba umla man penyap you pa no you should nang Patmos as a political offender. He sent him there. Amen. He died in old age then. Hade mo dominion ulayap, la siya perlat biang Yohanes, udon biang hay long temen jong uyap. Glory to God. Amen. To, skap ba. Ngakwa ban batay pi gini gaway. Baka ka ba ublay Ukraine person wan among kan don bro ngarungan yap ko mo Petros siya sanar pnaya nga. Pen mo yo pi ong iradi kum tatem long. Amen. Jesu Ukrainia Petros ndaya pi kam day general again Bible teach sabha ban pia e kaktin yung blay mday ba Ukraine solensar Ukraine by direct you Petros by name kamong ba no babud yung kamong ta handa uang ba kanon gajeng leben kaya babud you handa you Petros bakumnu unyap kada bitang you ubay specific on him Pishayam to ngina pai kitab jing penpau senat ba kalong ba ar khot ba khat lai skap pai kan ni ka we ki don ki bre ki ba sha yap skap ba they suffered a lot desa na pipuli kitab jing penpau kabalang hapo Smyrna ka de ka we na kabalang kabayat sibon ba ka jing denam sibon ba ka jing sha le ben denam tapi kan long ba ar kan chpang kabalang hapo kan long ba khat lai skap ba kabalang hapo Pergamos skap ba yo we brio ka khot ka ba khat lai ngan puli to skap ba khot ba khat lai ko omni ngai thu hang no pashong wat ha ka badon ken ka khet usoitan bat pa bat skem ni ka kerteng jonga bat pam shem la len no ya kata ka jinget hanga wat shisha hakita kisngi hakiba mano u Antipas ulalong unong pla ubayaine jonga ya ubala penyap no hapdeng jongpi hakaba usoitan usong skapa
Kani ka ketin jong blay ka ba haga balang hapo Pergamos ka baga Bible ko ong ba haga ba usaitan usyong kamot ba usaitan usa Pergamos mo. Ba? Ba usaitan usyong Pergamos ka pamot baga Bible ko ong ba he had a lot of influence in this church, in this place hapo Pergamos. Amen. Namar ka jengle jong kibiru hang tu usaitan uyo jaka ba la pelongkum ga jaka syong jong u ga ba ulongkum usiem. Tu nam. Bani apa secara gejeng em di beliau. But u antepas ngap ha? Rajan dep ngap ha? U antepas ulayap kom mata. Denam. Aku apin pe gitu ke ketien ngap ha? Ong unong pla, ong baro unong pla. Pi ke ketien nong pla witness kawan na ke ketien Greek martyrs. Ha ke ketien parang yo ke ketien martyrs. Tu nam. When you are a witness, tak ada ketin witness, ketin nong pla, kadai ba pilong nong pla, berketin banyap mata kadai kumjui, kejengmut jongka. So nem, if you are a witness, you have to be ready to also die as a martyr of Christ. In one sense of the word, kadai ketin ka ba, mo kabang iso tenat nong day, ba onda lawan umen sim ko Lord pi, pilong nong pla, kadung iso bang kena cepang ketin molong nong pla. Nong pla ban sia lap bai ka kerteng jong Jisu. Hane ka juk ka por the word kten nong pla ka modru mata. Amen. Along ko ba ublay along no pai people you got to get ready even if it has to come to that point where you have to die as a martyr, you have to be as a witness of Jesus. Amen. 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 Skap ba. Meneng along i pidon sibuan ba ki briu ki bong toh kan pilatip ke kerteng jong u Polycarp sangba Polycarp mon subatai kendiat ege jeng im jong u kendiat namar Polycarp udai usenran jong u apostle Yohanes ngapa udan haga spasnem ke ba ningkong riu kendai hadu spasnem ke ba spasan pun riu ngapa spasnem ke ba shiteng jong spasnem ningkong bat ke ba ar ngapa u Polycarp udai uwe ki senran ke jong u Yohanes bat ngapa lapen sle yu bandon haka kerdan kum weni kinong yalam haka balang hapo Smyrna ka ba Yohanes daladi hi utung yu ngapa Polycarp to lane pimlap ke kerteng jong uru ka don ka kerteng jong history alo okay this is very very true ngapa haka kerta ka ba san pun rius nam sama ko abani thu tangi ke jing im jong u sha bangin lech ka ba khaddu haka kerta ka ba riu pu am sama pra pun rius nam ngapa la syai ko hukum bahap kem yu ngapa bala kem yu bala kem yu ke pesuntanat bahai gini ke we bahap reng ke bala kem yu ki parlok par George udan ki beri ki ong yu ban sa no hakawe ke jakau lali ban sa hang ta namar ba ki ong tamba ki la syak kem yu nang taru samba ban hakawe ke miet kat ba udang duai yu i gini ke jeng yu i pau bakat udang tia ke singkli jeng u kala ing da geding habala ing de kata kajing yo ipau jong u yo i kata kajing yo ipau ba ka singkli jong u kala ing de kading bala syam step u khia bu ong ye ki itu baru ong ba sa ba kani kajing mut kalong ba kamot yang nga on sha thang im u yo i kajing yo ipau yala di ba on sha thang im yu bar ka ja sha kum tas ba bala sya bu yu ka jaka ban sha thang yu sa ba ngan batai khendiat i kajing im jong u sa ba u Polycarp dan nang gawe ka ba kini ki sipai rom ki ong hable tang gawe lara me kwa ban light no ha ka kerta ga ba pra pun riu snam sampai kata gawe ha ki long temen jongu samba wang bala me kwa ban light no tang gawe me no kam ban le samba me hab ban ong yu Caesar ini unong sen sharom ba udi utrai bat ka baar me de man ai kata ka jeng kenya jong me shaki blay jong ki rom baro de tang kata arti me hab ban le Shuang bo Caesar udah utrai dek sentur, mereka mau ki Caesar tu ke pori kat le bagi dia try, dia lots dia bagi Bible ke keren, siapa? Te ong memang Caesar udah utrai, berkabar men Kenya syaki blay jong ki Rom, tangga tamen le lalat mendai wong kum ni siapa? Setenat bah wong kum ni. Kapa udang rung wong ngam trek ban le kum ta ba ka udang rung ha stadium, ya ka ban syak ban kawan ka store na beneng ka ong kum ni siapa? Wong ni to be strong and to play the man. Siapa? Setenat bahagi ni kitian. Wong kum ni, your fire burns for an hour and goes out, but the fire of the coming judgment is eternal. Siapa? Wong kum ni, wong maka ding ka papi tang yang akan lep no kum ni sipang. Hendak kata ka ding pat jong ka jeng bishar kan ne junam wong.
Amen. Upolikap ong ta baraka por ka bu ong ta skamba. Uang kup ni ngam sotanat ba. Uang, how then can I blaspheme my king who has saved me? Amen. But kajing itu kana ka ong ka history ka ong kup ni. Ba ka por ka baki thang yu. Kala ing barok ka met jung u dei. Henai kam dei e yu. Hidu nak dai ka ding ka don ka thang yu. Henai kum lei haduk ba ka poi ka por ba ki ap shim do sum ki dung yu. Uyap do sum dei ka ding. Hapreng bala thang yang dekat ding ru kata tu ding kelam bam yu tu sipai rong usiam dong do som baru orang IT ke men siam jonga that moment. Amen. Amen. Balik ke wing so tanat igini ke wei skap ba men siam jong ke buram dan halor yang kita barok ki basale ben. The spirit of glory. It's the presence of God. Amen. Kum no gini ki breu ki sat tit sat bom kum no ba ki long satar kajing im jong ki mo kumno ka long satar te ngangai ba ka de ka buram jong blai kajing im jong ki ka glory ka jong blai ka protect ki sha ti tu song ba pang ka kajing sha ti ha ka por ba ki lajan don apreng kajing pang yang atrai ki IT ka mesim ki le sebeneng ka mesim ki le beneng ka met ki wala ka ki thang ki le eru kam don dor eshu namar ka met ka mesim ka la mi na ka met de na. Amen. Amen. To ka balai ka de ni ba khat do skap ba. Ngap ai pi ber lai tri nama pi ngan don pat ki ba pet. Ya Apostle Paul ngan sai kerana ko be ke sngi ba ke jing im jong u wa Apostle Paul si bon ba ke jing e ke bola ya ke jing im jong u menang ala ongi pi pong Apostle Paul tho ke ni ke record sa puli ma pi hiang mo tho ma pi hiang ke ni kan long ka ba ar pho ke record ka ba ar phu ar do ka ba ar phu sau kam ki apostles ngap ba Apostle Paul wang kam ki apostle ka long ka ba ar pho ke record ka ba ar phu ar do ka ba ar phu sau ngap ba Apostle Paul ayat cibon ki jing e juga jing em jong u sama to ka ba khat du ka de ni don pat ki ba pet hapeng ki ba sha le ben sama te don pat ki bri kong ani de pi pet te ka mot pi bri bom don jing e pi ku rom ta pi pet ka por sha le ben nam ta jisu mo ne kum no ne la pi yo suppose don ki ba wan le ben ye pi ba sha stom mot ong ban sha pen ya pi ne kum no pin pet ne pin chong ben to ne kerat jengi hawat. Habaki brio ki pet no sangba kamut ba kim don jinget kabamut ki don ne jing start. Ha? Amen. Ki brio ki ba pet sangba dei ba kim don jinget ki don ke jing start. So nam bagi te ba bim de por pan brei pan yap te kum no bin ju sha bin yap mo uji suru pet lagi bon ki kap pan pri pi na ka Bible sangba tang ka we ke khot an pri pi mo ta ba ba uji su pet te wo so phila la trai jing uji su Christ pet pi ru pi hab ban pet sangba Lucas ka long ba sao sangba ngan puli ni record naman nga uji su is the best uji su de example ka ba crowd ta me ke jing im jing amen. Uji su kwa bon yap kloy uji su kwa ban pendep dikata ka jing tmu ko jong kupa amen. Amen. Kalong ba sao skap bang puli pi ka record ka ba arpu pra do ka balai po ngan puli mon prinyo lo igini jing batai baro ti ki ba ha ka synagogue haba kila yo sngo ye kini ke ru kila dap da ke jing bitar ti haba kila yang joy kila shop no yo u shabar ka shnong bat kila yalam no yo u hadu ka shilang mat ulum halor u balate ka shnong jongki ya ka ban peno khongpong yu sama kiwaran bread la awi ulum haba kene ka Bible ko ulum kam nemo tu ulum pi khat pi bajrong ba ni samde ulum bajrong da pi play ba ka history mde ulum bajrong tamala penda bread nang ta te kemur kala dan ni ke jeng mai ke jeng em jo jisu sama Siapa? Henry u haba ulayat lemba na preng jongki ula let no ka Bible kong siapa? He flee ka Bible kong. He passed right through the crowd and went his way. Amen. Amen. In pai pe kindat Yohanes kalau mahinyo. He passed right through the crowd and went on his way. Te piru siapa? Laradon menumur ong pet mo wat let mo stu ke snong nomor kadon ke jing mai ke jing pi vin lem no orang ba ngan let bet ngan pi ke jing net jong hau jisu ngan let bet stu ke snong em la ka di ke jing lam jong ble ke pi let chi cha ke ya la ka jong ane wat la kam don sha ka ke jing lam ka ba klang ke jong ka ba da tip tikna bare no mun sim bu ko jong ble pin let
พี่ยับกลอย Amen. Orang adan jengget, bet mau ke jengget junga ke bakrau sekapa. It's foolishness, it's not wisdom sekapa. Kalau ngubah nyau ke dekot ke beningkong. Gospel ke jung Yohanes. Tadi apa yo alat man pet bet sekapa. Lama nyau dekat beningkong. Dia hadian kini keru ujisu ulayat keleng na Galilea. Namar umman ban yaj ha Judea nabaki jiu kilayawat ban penyap no yaus ngapa ngan puli bang sisien pavin pei ba ke jemu berkat sama tihadin kini kigeru uji su layat keleng ha Galilea namar umman ban yaj ha Judea ngapa nabaki jiu kilayawat ban penyap no yau nenam ustaz muji su Haba kadang kajing ki wen stu ba malai pi ba kia ing te pi ru pi ong ngan lek bet. Không lệ chúng ta đấy nè. Vì sao ngàn lệ bet không lệ chúng ta. Wong em na stu ta ba dang thnam ap chang sa lệ. Lệ che đi cái chaka ba kham dan kajing. Lại luyện bằng nhân lap cái gospel. Amen. Use your wisdom skapa. Sambangan peni pi ko ke record ka bo Jisu kan ni senran sama kalong ba sipo record bar pulai jo Matius. Kalau ngomong sipo ke dekat ke bar pulai ngalah jendep sipo ar pulai skap bau orang gumno. So much wisdom in the Bible. Hallelujah. Tangi si buat baik ke tin jong bleng lah biang ba ka jing em jingi. Kalau ngomong sipo dekat bar pulai to. Henry habaki be benye pi hagawai ke snong tu ya pet shagawai pat uang. Amen. Nama si sang ong api bapin om pat la pendep di kisnong ki Israel tan on daun wan ukun ubriu. Henai haba pi be sampa henai haba ki be benye pi haka we kisnong tu ya pet shaka we pat ka Bible kong. Amen.